Na kabanta banyo ya ki sembah jhur, bat ki kor ki bor bantrai ha ki cika rap jhur rap so, lej bantit ya ki sembah jhur bat ki kor ban penrap, na Stanley Roy Construction kabadan hasenda jong kamadan paham skim nongpo, mar persya ke Bethany Hospital nongpo. Lane pun ha ki nombar pra arsan pranot, iwei arlai henriu, bat pra nyo kandai saulai, ar sau henriu. Kasnong jair kabadai kasnong kabaha papo kamahoti constituency kabadai ru kasnong kabasha kendong tam kabamar khapot barkajela Assam. Hadir bana kaliang uri boy news ulapoi banyu kejat hakate kasnong lalap bakane kasnong kalong kabadang sa den bha habaro kiliang na kaliang uri boy news hadir molayo banya keranpan bat kinong ilam snong bat ki katu kat ni kinong snong kilapan pau kajing kabakum kinong snong kia kendu mentala palat dagi posnam hakaba kilapan pau kajing kabah khamat kita kilong hakaba yedai bakilenti kasengken hakaba kasurok nakalat lamalong kabalai syajair kalong sisa kaba sniu hatu kata hakaba kalabu jing sisa kalai kawan bat kakit kaba khamtam hakapang kasitom jong kinong snong. Ide po ngaladon ruko sansnem menta pang I chutom iba runo yarap kakali jo ri motor jo ri te dadu dani wai kali ilai hajar hadu sasor dawai ilai kali wala jak tung kon la jo penhir jo bunurkom te hapwai kali dadu dani pan I kali embolan no pe kumhane ka por boy khulung ka khona penhar tang hati halanti dak ding pa doktor pon poisen hi chnong te penhar halanti da halanti tang baniang rumnang la su klon halanti sa bombo slap bombo priang halanti la kem bagadum ongki o balai kalir I baklair nu sorok jong ki chnong chair jong ki ongki la penhar ta kata kami lo jong ding ban pun sano ba lemyo are te don bok bayo bon pun thau khonna dani de chnong ha wan sau pli ka por khandai baje spo baje mit ta khon tang thieng nang re te ngi phun biang chob doktor ong la pha chadu chnong pli bale u tau tre baru klemon hu chani cha chnong chok pi wang te ka por step pan lebu biang tang khon te ula phet nang tam mu tre bar u septing na bangi ya keren ken hu te ngate chongjing tang kata hai pa skur chagi khon ha kapang ko chitom chongjing hi pa skur di khon ba la chongjing hi te haba pi pa skur pi ha di khon ato panchong wai pi te panchong wai I marka nang jela jinge ka la jinge li skur ki khon jo san rumut wa panchong wai I te hap I ka jhur ki khon hap ka thai I dali kali dah pa thai ri te hap libu ladi I chadu chom salai chadu chom sning kuntahi hakabaide bakalai pan kilai thu bamanta la kumba arsnam tam iei klam don lai jasnong hakaba kasnong borok away kala haban mat ekajing songdum hakaba ki don tangi poslai kat bakalai par kamdon berkumju kilapan pauru habaide bakapule kaputhi hadu menta ka skul ka badon hasnong kadang sa bai kumju klam dan kanunu ka jingkiu jong ka skul hakaba ki khun samla pule jong kane kasnong kin haban li skul shaki bai pat kisnong hakaba ki kmek pa wat haka jingdukru kin haban pelot dia ka babun nakaliang ki nongsong snong leng baurang ba snong uba nomiwal namsau ulakar pat juri ki bor sarkar komju ru ki nong mi khmat jong ka constituency bakin phai khmat lem bat ban le ie halor kini ki jing to habede bakane kalat kalong hakabanang kong kalong komne namar bakumba sipho kasan snem nila yo ya ka connection habede bakane kalat
te hadin bang layo ya connection namar ngi sane kade ka rural area baki ong te sanong kendong umdan ba pej umdan ba khmi habai dei bat kilanmen lane kinong pej nong khmi jong kane kalaj te bun ba sulip la kalip kane kalaj te umdan ba le komplain sa ki bor ba halor te namar kata na kalyang ka office ka susna ya ka bil da ka susna blan claim da pej claim da ma namar kata ka bil hadu menta malumala sukhen obarech kala poi daki arpho lai polak kumba hapo gispo khasan snem te dei namar kata tane ka light hadu menta kala long disconnect no habai dei bet kabil hadin kata ngala persang ban yakran ban ut te kilawan ai wanra ya kan ka skim baki ong ka subhagya skim kane ka skim la pentre hadin bang la pentre ya kane ka skim kade haswa ba nginyo ya ka connecting approval ki ong ba ni ya mentang parla ban ai namar ba disconnect habai dei bat kabil jing komen ko bakraw haba pilai jat akan ka snong lada ngi akren habai dei bat jing kelah po kan ka snong namar ba mitip nadu ba sedang kan ka snong malumala hadu menta kumba lah nyau po ndreu nyau snam kenti kala don kan ka snong te nga kumurang ba snong menta ka jinglong jonga kumba sisnam tam ngai kata ka mensim ka ba sokhia hadu kata-kata ngadon kata ka mensim ka ban train namanta banonra ka jingkala bat ka development hanya po ka snong jongi ni ba bun ki development ki skim penroi hanya snong jongi sampat don kadang long mil hadu menta te namar kata ngaku mo ba snong ngayang hakane ka snong ban pensngap sapi ki media ki Voice News ban pensapriang ya kane ka khobor leng ba kane ka snong ka jongi namar ni kampat don ka jingkala hadu mentah kan ka snong tengele stom harangkat bat kine ki baiba nong snong ki mentah ka sngi hakajinya tre snong jongi nomor 4 don ki bapai khmat sakane ka snong jongi nomor kata ni haman la ka snam ni haban marmot ya ne surok sisin haka sisnam nomor kata lese hakane ka snong ba ka jingwan jong pi yo don ki bala banyarap mo nakaliang jong ki bor ki bahalor lese ha kane ka kenti ka bamenta bat hakisnam ki banwan bat shushu ha kane ka snong la lapru ikiri don sam ki baju thain jing thain bat sna jing sna ki deng bat ki se kum ki kriya ki jing le kai bat ki wi ki ja jing sna ki babun jain habai de bakane habai yo ban ekran bat uboi rang ba jong kane ka snong ubadon ni kini ki sab ban sna jing sna ula batai daga ba ulet bandi kini ki tiar ki yo ki hat ki ba uju sna bat thain usai psa bat pendap halayeng halasem hanre na kada ko jing jangai palat bat ka jing sne palat usurok kala khangla di u banlich ki yo ki hat bandi ki ne ki tiar em yo naduk ba sedang nadulong ba ngasupe ba than ki long swam mo ba di par kham than ni tang ban than tang ki ni ki sang ki kho ki sni kan ke budun kam te ki ni ki ba kum ki ne ba long ba ngasu plan ni na lede te ban yo na ni ka training ba de ngayo tang ki we ar ngine yo ga training ni hatung ka kini ru kapo jing training unik kendiri kelam dan nangere ki kendo hikai re ki sai tang ka kurwo te gani ki kendiri bat ngacu plan hin de tena kalian ka sarkar gani kuni khadu tena kalian ka sarkar ke ai ke jingrap ka bapi la jio ngampdio ere ki su ai tai sepen ndayo kena school gumne mo ben ai training te ki su ai tang khat san spa chu benai ka tar kim da ai pura khadu khatar benai ki da ai chun ru benai ne pra benai ha sisnem naga department yo pio em pet ere em kata stipend ka bakasan spa sebenarnya en naga niga na nung po jong ka TCIC bongi masto jadi kena pule benda egi buan ben syahi kai bapi ni na sinongi te haba pitre kene ka kam hato ka kapan im ya pi ne kom ne kapan kambiang arfi nomor kamsam le ka yeur kham yo wat ka nigam ka exhibition ru chisin ru wat tang turu tiknar ban pelong man ka sinem kenda ya bere mam tala keno la ar sinem klam da long ti unta sinem ru tiknar ba chin long kam dan tang chu bandi gini thain da bandi china bandi kamtam lele man ta usnem kam klam yo tang ba tang kitiar la sakut tang kini dang sakut yo re
te ulah janjar la kedu ha se Takamut kam ban jikermen ai gen ban hagan ka kam ka pitre. ha temdun di yarap na galiang sukar re tang na gata te Te habak haba segieu te haba pitan pi wet combination o pi ledi hakayo yu pi di kin. ngasu kapor dang suk dang san ga pathai gum tu ngalai di han ha mohati umsning tang sai Te kidon hi ki basket mo. don ka hak don ka yeu ku ba bha te lai markan ni ka kam di mo don te yeu la don te yeu bom la long kita ke hakinong ban yeu Te hato pamen ka ai ka jing pelong bagi ki kena menta kim ju sutanat su belak kai ko mikini jing lak kai. iman nomar bakila lap kum ne hang tai mo kila tan na da don gini mubai kila tan ki ya pe tang ha tu tharai kim nom ya yeu su man swa de ya ba nomar ba kim de yo kum gini te man ta ba de ki su tan tang na mubai kila chu pe no tang ha tu tharai da ta